Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Shillong Municipal Board ha ka Henry Trik ubna jilliu arajar arpuai kala sam ki marbam shiki nong trei jong kini ka office ka baju dan benta ban long ki nong trei ki bahakmat ban yakun tma persya ya ka klam jing pang COVID-19 ki don hadu lai pusangut ki nong trei jong kini ka office ki bala yo yakini ki lat jingerap ya ki bala no senyang da ki rewshimet but da ki kinhon ba pair but ya ki bala sampat hagani ka sni da ke executive officer jong ka Shillong Municipal Board ka kong Martina Litan. Jeng sung kemen ko ni kisni yo ban ai kini jeng kirasyen mo jeng ai sung pai kini ki noktre ki jongi ki ban ke SMB te company te bi broch katanu do last year ki bani ya kendu yo kini ka kham kini ka COVID-19 ni te bi ba ki municipal workers ki SMB ki noktre ki jongi they have always been in the ki ni khot ki frontliners mo ki ba ki ndai tang Kompensi orang deh hitang hari puar bau ni kenduk ini COVID ikan ikan yang kini kelam COVID. Dari berok kata hi finlap ki beriu ki jongi ki long involve hak ben pengkut matai pen ibet ki long teri ki jongi baki pengkut ya social long ki pengkut nang ta ki sar nang ta ki pengkut ki dala. Dari berok ki kam hi ki bedai bat ki pengkut po social long ki le ki staff ki jongi. Dia minta ni berduduk budan ni COVID le ni iba kani kajing responsibility jong kele ka khamjur sho mo te minta kasni ni sung kemen ben yo kani kalat ban sam ban ai ki ni kirasyen kum pefila ni hi te kani ni kwa kede ni kwa ban ai shwa kini ki jeng syaki bun kan ki staff dengan dang yai asyo na mish khmat mata kasing yo ban ai do lai fusan mut kini kide ki main frontliners kan ki balong involve ha kini ki kam ban le ban i ki dead bodies no kide ki COVID death management team kan te ni sukanat kan bini yo ban ai ki kini kajing kirasyen kini kirasyen kide bini yo yo sumbhan niki brio ki ba ki well wishes mo ki ba don ni katangi semua ngidap de jeng sukemen bagi don kum kita ki beri ki phone ini ki ong ba ni kwa benyarap ye ki SMB workers tingi ro ka ni senat bat ni pediam ni kini jeng ai sung pha ni jong ki te ndai hitang ye ki ha kini ki singi la yo ban ai ru ya kini ki staff jong ni ki basa ki quarters nang ta pun juru kini ki basa ha ki shelter homes tingi don lai tali ki shelter homes ko we ham ni ha po SMB office hi pat ko wei hapo Enchestress pat ko wei pat hang hapo Nift old building te ni ai jing ni ai ka jing iu kan ke ni sungulong de ka jing kemen ni dap de ka jing kemen bat kunjuru ni ai so pai gini ki kini kinong ki bala dunia ya kini ki iu kan kini ki ration kini ki iu tendang ni syakmat ngindang yai beteng ya kini kajing ai sung ha bat kajing khnang ban motivate mo ya kiru ma kajing trash ton kajong hi kam kashu ni iba mal ke sngi ki buon ki duties ki jongi
jongki ki haban le. Very grateful, thankful to all the well wishers and donators mo ki bala kum hai kini ki por ko bingite kini ki por bala very difficult times nei tele dai mi la ban yarap kini ki por ni le ding mi yarap iwe kum kini ki por lalu min yarap tang hai kini ki por himo bingi la ban reach out ne di ban yarap ki break badan kam ya ka jing yarap ke jongi tinga dap hi de ke jing sum kmen ke jing sum ngo i bro kini ki bala donate ki bala contribute but ngets kam wanam ni shakmat ngindang yo shwe ke jing kersan ke jongki khnang wa ngindang yai beteng ha kini ke jing le ban ai you can ban sam ni ban ai ke jing yarap ya ki staff ki jong ni bat kunjur ki ve kam ong wa tang ki staff ri ko bang ong ni kalian jong ni hi nge le hi ban reach out yo bro hi ka ngi la mo ko ngi la yo hi ban ai ki orphanage ru wat ngindang yai beteng ha kini ka kam